kibar ki parlok parajor pa ki parabangit ki baju smart ban page yang ni program one ban mani kabalong ke devotion lamba ka ni channel Good News TV jong ka jinga sang samla KJP Sunat Sepni parabangit pa yang ni step kabenta ka mangnya pusan lang kalong nakani ka kitab Genesis kalong ka balai ka dakhat ka baning kong terter pat ka ka ba pun perkhat akani ka step kalong ba kumnu ka im kala hap no ha ka jing pensoi ka jong setan prabangi be tungin pusan kendiat nakani ka tin ka jong blai ngimpait kendiat kumnu ba usaitan lo pensoi ya ka im ningkong bat ba kumnu ru ka im kala hap no ka ta jing pensoi prabangi be la fidan ka tin ka jong blai bat phi ka ni ka bible phila ban pet hagan dukhat ka bening kong pauni busain du basian tam na kimrat karen ko baro pat de uni usaitan belabu da jingkeli ka im gloong basisha kalong kumta bau blai gloong pin yo bam no ding baro ka kper kata ka di jingkeli jong usaitan bat gani ka jingkeli ka pen artatin ya ka imru haga jing sisa ublay shim lo ong ya kata kentin ba pinum ya bam no ding ka pen replay shim la khang ban bam kita ki ding ka per ningkong ka strategy ka ningkong ka jong setan ka longan pun artatin wat ya ka bang la tip ru bala ngin tip hai ka tin jong play ngin artatin ka ka ba ka tin jong play ka kren bat shu ba kham gong san ka long ba habang pet ya ka ni ka jing jubab jong ka im kala jubab kumni kong ba no so ki ding ka kper ngiyo ban bam hendroi no so jung ta ding ba pren ka kper bleu lo ong phinum ya bam na lam ni kta ba yo phinyap no ba bang pe ka original ani ka hukum ka bleu ai ya ka bla tho a ka nong ka ar ka khat khat nyo bleu shim la kran ni kita ki tin bleu ong na uding baro aka kper ka babam mela ban bam hendoi na uding ke jintip ka babhabat ka basniu men nom yo bam na ka in ka penkala ka tangi uding sha uding bah pren ka kper ublei ong uding ke jintip ka babhabat ka basniu hendoi ka im ka ong uding ha pren ka kper ka pa arpat ublei kham ong ni ka jingkta yo ta uding hendoi de ka im ka bapen mi hi ka ong bala la da bam la ni kta yu ngila banyak kata ka di jinga pher na ka ka bo bleu ong ba ka ba ka im gu jubab bat ka benta ka balai kalong ba bleu ong na ba ha ka ta ka si ba men bam na da ka bayap men yap shisha hendri ka jing jubab jung ka im ka ong ba yo pinyap no prabang ba kadang ka jinga pher abang ong ba yo pinyap no ka bamud la banyap la banum yap ru ka balong artatin bam so tikna hendri ka ublay ka katkum ka hukum ka jong blay ong da ka bayap men yap shisha tadi hakini ki benta ba kadang ka jinga pher ya ka jing jubab jong ka im ba ya ka hukum ka blay la kran lani ka ba ka tin jong blay ba kran ba ya ka ba ka im ka interpret lani ka batai kadang ka jinga pher but day hakini ka benta ka ba setan yo ka jing tlat jong ka brio ka maning kong yo ba plan ka brio ka mta tik tikna ka tin ka jong blay but day hakini ka jing tlat setan usim ka bu pat ka im ka lahap hakini jing pensoi ka jong setan de prabangi ba ka jing khat hakini ka step ka long ba ai bangin puli ka tin jong blay da ka bangin puson ni ka om ka bang shupuli tangkum ka jintik kelum om ka bang shupuli tangkum ki wiki kot ki bang puli ki kot puli andre bangin da puson ya ka bangin da perkhat jeli we ka ya ka ka ba ka tin ka jong buli ka kran khnang ba haba ki wan kinu ki jingele ka jing in ki wan kinu ki jing pen shoi ki jong setan ngila banile ngila ban jubab ki kat kum ka tin ka jong buli kanuk sa ko bahatam kolong habo jisu shapun shoy usaitan upanangkam na tin ga jong play henry jisu ru
ulo jibab daga tin ko jong play ulo job iki prabangit ba it kani galong ka jingkhat kani ka step ai bangin politis tai ka tin jong play daga pusan kanang bagan nong ka bor bat ka jingeda ka jing im ka jongi na ki bor ka jong setan tublin kar khui kani ka jing pusan kani ka step bat ni pendam ka jing duai ko pa jingi ba beneng sai sin pa try kani ka step ngidap daga jing songu ko ba kra o eme nomor mula dorang kap ni lomba gisengi ki por belalek paro pat hakam ni du berak away mula penyo ingi gani gisengi ko batang mai pada try rap ingi nadu mangi khe men tamen step shobangin le chi kam ki jam gijongi ban pendap iki kam ki bobon isnai tramen kurkhu man penyo jakai ki donut gijongi bangi lawan penyang ka tin gijongi ban nong gijongi kai ru ingi try bangi don kam ni ka tin gijongi bakan don ka gijongi kra mangi la ban job iki jemput syai ki babon ki jom setan herap try ni lamba jangan ki sengi bro kawai bat ki sengi ki por kan wan paro bakum ki bangai min king ki ka atiar ka balong ka tin ka jome ha ka jing im ka jongi simti try por bedang sa to the ma bro ikiran kang ka jongi baro gi ni pen susi ka man ka jome nabai kini ngi pan ka kerteng na penem jongi Jesus Christ na du mentash dik bam jukodro amen.